Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka National People Youth Front Meghalaya State Unit hapo kajing yalam u Presiden uba wailat miki Sslc ha ka arpulai trik unailar araja apusan kalapan ko Burom yaki shispa andru phongot ki khna ke bala pas ba ha ka Sslc but Hsslc ki ba ha hapo ka East Khasi Hills District ha ka negasi u Presiden ka Npyf ka East Khasi Hills District uba given Millim kumjoru uba long MLA ka than sora udalong kum ukongsan haringkat ka jingya don lang u MLA ka jowai uba wailat miki Sslc haba ai jingkran ha ka negasngi na kalyang uba wailat miki Sslc ula kentu iki khna Samla bakin nang yai treshtam hakikam ki bakile wat la ka kam dei ka basuk but ong bakim dei bandu jingkermen Henry ban yai bo ya kathong namar kani ka dei tang ka jing sedang jong ka jing ya lenti Henry ka shong haki shimet kumno ban jam shakhmat khamtam ki bedang don ha ka kerdan class 10 but class 12 kat bana kalyang uba given pat ula ai khuble ki khna ki bala shapen ko Burom but ong ru ba ha ka juk ka bamanshwa banyo e ka sernat bala deb ban Pule kapenti kena banyo bet e ki kam ki jam Henry kat ba ha ka ni ka juk ka baminta banyo e ki sernat kampat biang lani kam penti kena banyo kam ula benrap bakum ki briu ngide ban nang yai treshtam ban poi sha ka thong ula ban jorru ba kum ki briu ngimla ban im tang ha ka jing suk Henry ngia kendo bun ki jing e ki ding pen kiang ha ka jing ya lenti Henry om dan kalat lat na ka jing treshtam hi Number 19, Bandriakor Nongsteng. Number 20, Gracious Gloria Nangri Manbha Marvinian. Serial number 23, Balawan Rihut. Fiba, Subhaya Wansh, come on. Dai Labyang Pura Ranja. Serial number 84, Ritingan Lambal. Serial number 89. Serial Vì khen nát mắt trong thi đón tu khluor ba lam ti ca chinh trei si tông chinh nan đây kỳ mau chăm xa chinh cho quan ai chinh lệ an chinh kishni chạy lệ kinh long kinh radya phi branden ya ki me baro kinh long riu ki we kim ya ro tu tem ba ka ching tre shi tong kin wan lam sha ka Burom yen ka tham kan snyau sarong tambang impat le ya kene ke facilitation program in this scale bat kumbat supentip ya phi ba ni la sedang kumba ya tho I chairperson menne ni la sedang ya kene ke program hakiwe ki jakaro kumban supentip ba yo khamtam lang ba na ki press and media ka ban select te bon ki ban sabo jingkeli ha kanu kurukom ni jet ya phi la ni facilitate ya phi nga syukwa ban pentip ban kaliang jong ke Npyf ngila ai ya ka mo haki media to por ban pentip bangin sa facility ya ki student ki baleb ha bat ngila bo ro ya ki criteria for facilitation kata kalong for Hsslc ni bo 75% and above for MBOS nang ta 80% and above for CBSE ICSE and other board. But hagajo kapor for Sslc nibo 80% and above for MBOS
and 85% for CBSE and ICSE and other board. Kata kadai ka criteria kabingila bo. Klem boy perkat hakato ko por ngila ai daki mo ngila penkre ya ka ban apply online ni klem boy perkat ya ka response. Onda ngila yo ya ki response it was huge ngani tho ipi. Ni tang hapo Giant Hills alone ki numbers of facilitation kila boy more than 500. Ibang ila dep hagi jaka ki prepare. Nang taon na lakoy kasi hills lay more or less ni ngila jan touch 1,000 numbers. Tekane kapan iba kat badang ni keski ke competition is very high. Kanang high. Tenaga ta kadaw nga appeal ya ki students. Kumbang ong mene. You are here because you have done something. That's mean getting 75 and 80%. It's not easy. That's mean you have it on you. But you just have to keep on performing. Pidon kamban yai treshutam. This is just the beginning. Tang kajing sedang ha kajing yai bentik jom. It's up to you. Ban decide. Ba kat ne la biang. Ne pidang kwa shuban le ba. Namar if I look at your faces. Ngaro namar ngam slem nga kumpi nga syong nang tunapo. Nga perkat tik kuma perkat mapi. Bon na pedeng jong pi ki ba perkat menta. Batang kum tu nga krekot hakato ko por. Nga layo 75-80%. Ladang nga treasure tom sang sa tangkat tu kat ni nga lala ban yo kumbayo kita ikiway 90 and above. Day nam day. Bon na pedeng jong pi ki ba don ki bala hadin bala mi result ki ba realize ya kata. Nga lada tangkum tu nga treasure tom kat ni nga layo lada nga treasure tom shu nga pulut por shu nga nang la ban le ba. That's mean is still you have that potential in you. Tengah appeal ya pi. But kam tam. Kalong ka balik ranya, apa ke state ke jongi. Menin ngadang dep ya kawai ke program. Ngidang ya keren. Bakumno apa Meghalaya menta lakat no snem. Ngim yo show ya. Bab kemdon show ya pas IS. Mdon show ya pas IS na po ke state ke jongi. Kumno ngin na ban penbahaya ke state ke jongi la nang imdon ki bureaucrats ki ban na ke state jongi ki ban perkat kumno ban pentraya ki policy. Tenaga ta kadaw nga appeal pi kadon ka opportunity. Kadon bon ka opportunity especially hakane ka job ka pamenta. But lada don kata ka opportunity don bon ki choices tam bon sin ni long confused. But come tam happy ki bedang depth ya ka class 10 and class 12. Especially when decide you are in that juncture of your life. But when decide ba what is best for me. Kata kadai ka bedang kam tam. Tengah api le pi bidai ban menta ka this is the right time ya pi. Ban decide. Bon sin bon ki boong ki bawan kam tam sini ki MLA ki nong mi khmat. Ba the challenges ka problem ka bementa ngi kendo ka dai ka unemployment. Mdai tang hapo ka state ka jongi. Even hapo ka the whole ka country ka jongi. Ka problem ka menta ka dai ka unemployment. Bala da pipai ka por ko manchua kalong ka unemployment it's only for those who are not educated. Kibam don jing nang jing start. But what is the scary part in today's time is now kibreo kibadon jing nang jing start they are still unemployed. Kata ka day ka pama. Henry ngangan ong haka state jongi. We are still have plenty of opportunity. Tambak ka problem ka don hey. Ka problem ka don bang we don't think out of the box. Ngisutan ba iban perkat to ngin ka main ibangin fokus ka day DSC MPSC tanghang tahi nga lakot kajing perkat ka jongi
Ndon ki perkat beyond that. Nakataw kumbaong mene. Bang don show ki mi IS ki IPS. Tengah apil dapit pet mental hak banking system. Ngimdon ki beri ulajong. Ngidon hoi, kidon ki cleaner, kidon ki pion, kidon up to clerk level. Tang bahalor nang ta, kimdon ki beri ulajong. Hak ki central offices. Ladang ipet po nehu hodok mentah, ki nong hikai, ki professors maximum, ki dang dehi ki banabar. There are still many opportunity tangba. The problem is whether you want to go beyond. Tenaga tak kadau pidai ban decide na dok mentah. Lah dok mentah bidang perkat baik tip ngan long doktor ni, ngan long engineer ni, ngan long nong hikai ni, ngan long other line, then that's a problem. Tang balada pi clear in your mindset that pi kwa ban lek kani. But ndai tang hang ta, hoi nantang idon hang ni, most of you have done it well in your academics. But there are other people also who are very talented in other field. And for them I would say they are very fortunate to have this government in the leadership of our Honorable Chief Minister. Haki program ki bukum kini. Ngasek ong, ngalong jealous bah, kamtam yaki youth ki bementa. Namar balay they have a lot of opportunity. Ngi haka por jongi, porang late school. Ngi ki basngaw tenat ban lekay, ki basngaw tenat ban ruai, ban tem. There is no scheme for them. Ngim judan scheme yaki samla ka por pemansua. Tapa mental ada pi singaw tenat banduai. There is a Meghalaya grassroots program for you. Let pi long singaw tenat in social media for banlong YouTubers or filmmakers or creative. Kiniki ayu. You have Hello Meghalaya. You have Yes Meghalaya if you want to start any tournament, any awareness program or anything. For sports person, hagapor pemansua ki kemi ki kpa ki dom yang iban lekai, balai ki nom dom. Ladangi lek bharo, ladangi represent ya kastir rokai gin yo. There is no surety. Tang pementa ngila ada pass ya kas sports person direct recruitment policy. Kiba kino ki represent ya ka state, ka national level, international level. Kim don kam shoban up ya ka state kota. Tang represent nang to one nang to pilayo direct recruitment in government job. So it's worth taking a risk. Tenang kita kadaw nga kuaban ong hang ni ba, you have plenty of opportunity. It's only up to you. But nakaliang jongi kung kapati ngimday tang kani ngas ngo comment ba kapati jongi kadon ka National People's Women Front kabalong very active, very vocal. Dang recently kilala iki program ki prepare ngidang dep pendon Burom ya ka International Women's Day haki jaka ki prepare ngidon ya ka National People's Farmer Front kaba yakren na benta ki jing jong pinongrep ki jongi haki jaka ki prepare ka youth front ki jongi ngi chat ngi penlong ki marathon ngi penlong ya ki program awareness program to fight against drugs. Bat kiway ni persyang ban tray kat bala ban ngakwa ban apil ya pi ba pimdai ban sneu thuk bakala namar ngaseu thuk hi ondala dep ki program kin don ba hi ki ban sneu thuk bakala namar don kiway ki ba ladangi tray ro ki don problem langi tray ro ki don problem tangba henry ni na kaliang ka party ka mengi ka aim jongi pengin continue ya kini ki kam haki benta ki prepare But dang ni dang yakren naka National People's Youth Front bangin persyang banbo yaki student cell hamtam haki district headquarter knang ban yarap yaki students hamtam yaki to kibawan naki rural areas lada kidon jinge hakano kono ka kibenta la kadai hak admission lani hak scholarship lani kiway ni dang persyang nakaliang jong ka party knang bangin la ban yarap yaki khon samla ki jongi kiba don kam ya kano ke jingirap kamtam hapo Shillong city hang ni kita kidai ki jing persyang ki jongi
kun ya ki exam class 10 but class 12 baringi so thu kumla pen pau henne nakaliang jong i chairperson ka program da shisha kalalong ka bajrong rengi so thu panakaliang ka jongi baro don lang kani ka por pemantang lalong ki bayaisha namar balai mangi so thu bakani ka dei ka si ka bakarpang nakabenta ka jongpi ka jing 3 minute ka jongpi hanus nem bladep ka bla penlong e phi bopin yo ban khet yu so jong jing job hagani ke exam ka bladep tenagaliang ka jongar masun shime gane galat panai kublai kerpang ya ke Npyf hapo ke jalam jong ima wailat miki shilla bla pelong ya kene ka program ka kerpang kum kadak ban ai mensim bargaju upor ban ithu ya phi kum ki kon samla ya kene ka jingtrai minor ka jong phi honus nem bladep banagaliang ka jonga ngason shimru kene galat bon congratulate ya phi iwei ki blasha ban Pynkum Burom hagane kan ophaisi ko pementang singa sonai kublai kerpang ru yo don kato ni kibla yo ya kila pau ko kerteng ke jongki hapo ka merit list hauni sem pementang ngason ai kublai kerpang ru naga benta ke jongki ki popila yo hagane ka result kebala yo hauni sem pementang kim shimla long tang kita ki kotsla Henry ki mark sheets lani kini ki certificate ko pilayo hakani ka no phaisi ko bamenta kalong kum kadak ban pensisha yakata ka jingtrai minor ka jongpi baro sisnem hauni usnem bladem bangi sothu hoj habangi keren khamtam hakani ka jugjungi menta habangi phai khendiat chakite ki laipo sopo snem ki bamenshwa lesi ka pass certificate kalabiang bangin penti kena bangin yo ya kata ka kam ka jam hagitu ki por ke brale rengi sothu bahakani ka juk jongi menta ka pass certificate kanum la ban penti kena ya kata ka jingyo ya ka kam ka jam rengi sothu ba kum ki bre ngidon kam ban 3 minute khnang bangin la ban pen ulong sisai kata ka thong ka bangidon hapo ka jing em ka jongi mangi sothu abang em hane sa parthai kalong sisha kum kata ka jingya lenti ka bangim la ban ka jing sisha nginom la ban khmi lenti tang ka jing su ngin kindu ye ki jing e ki ding pen kyang ki babon hakani ka jingya lenti ka jongi hane slap perthai re ka bakham kong san e kalong ngin pan e ka jing start ki jing shampang no play bon ai ngi ka jing start jing shampang bon la ban yalam lenti sha yangi ya kane ka thong ka bangidon bangangit scam don lenti da komoi pat kan dehi ka jingtrai minor ka jongi iwei piwei ka ban penti kana yakata ka lawe ka bopnai naga benta ka jongi bangi phai khendiat chaka jalla ka jongi habangi pet ya ka jingbon pat nyau pu 8% kide ki khun samla ki bahapo karta ka balai pusam snam bangi sothu pakini ki youths lani ki khon samla kilong shisha ka bor kilong shisha ka jingmentoi naga benta ka jalla la rangila ban pentikna bangila ban yang ki gili ha kalenti ka badai deol ta ka benta ban nakaliang jo ka sarkal jalla lingba ki interventions ki bobon lingba ki program ki bobon ki pelshang man pentikna ye ki khon samla ki jongi ban khonnya ki hakalenti kabadai baginla bantai nakabenta ka emlang ka salang barkhamtam bingi angnut ya kata ka lawai ka bapnai nakabenta ka ni ka jalla ka jongi ngayos ngo ya ka jingkran henne nakaliang jong i present jo ka Npyf ima wailan miki shilla ka wai na pedeng ki jinge ka banakaliang ka jongi kum ka jalang ya kendu hagini ka por pemenda lesi ka deiru ka jinge ka bangya kendu keleng saudong ka ri keleng saudong ka parthai ka dei ka unemployment problem hoi ni so thu bakomanga mene ki khon samla kilong ka jingmentoi kilong ka bor na ka benta ka jala
haju opor kilong ru kum ka jing tenju Biarol tak benta pengi sotu ngi im haga juk jong ka jing ele ki competitive exams kumra keren henne na kalyang jong president Npyf ong sisa ke ke basosi bahapo kan ke jella ka jongi menta lajan khat al snem ni klem yo shu yaki officer is na ka ni ka jella ka jongi kadega ne ka benta pengi sotu bakum ki kon samla ngi don kam ban kendet benrio khamba mangini por pementang ngi don yaki platform ki bobet bobiang ki banagaliang jong ka sarkar ka don manterwa ki coaching programs bat ki we ki banagaliang ka jonga ngasun kin tujor ya phi kum ki kon samla sheme ne kabuk siar 3 minute ban don lentir kumwei pat di tangka jing 3 minute ka jong phi kabangin pentikana baphenla ban penulong ya kata ka thong ka bapidon hakmadu baraju upor bakum ki khon samlar ngidon kamlu ban pet beyond the scope of white collar jobs habangi kran white collar jobs ka kentup tang ikam sarkar hagani ka juk chungi menta ka sarkar khamla shu ban shu ai kam sarkar your way away ublapa se ga degree bakum ta terter Badelo ni ka benta panagalyang joka sarkal jilla lingba ki interventions ki babun ki programs ki babun ban prinslori phi kum ki khon samla ro ban yeng halaki jong ki kijam ban ni sothu banagalyang ka jong phi ngazon ong ba phen pendon kam hok ya kata kata taleng ka boble lo ai happy ba phen long shisha kita ki khon samla ki ban no sinyang Nagabenta ka jingkio arte jong kane ka jilla Meghalaya ka jongi te nagalyang ka jonga asukwa bankintu ya phi kum ki khon samla piladon ya kane ka certificate pa pila pass ka class 10 class 12 kal deiro ka por ba pinti kana ka ei ka ba pidon ha don ya ka jingthmu nagabenta ka jingem ka jong phi pendon no eka thong barakani ka jingya lenti ka jong phi shakata ka thong penlong kita ki khon samla ki ban scam ka jingmot jing parkhat penyai ne penyai sha penlong discipline bar kham tam e ka jing sore ka ban pinti kana ba penla ban pen urlong ya kata ka thong ka ba phidon na ka benta ka jing im ka jong phi te nagalyang ka jong hi kum ka party hoi nagalyang joke Npyf kra organize ka program hagni ka por pementa kum ka dak ban pin ko Burom pan acknowledge ya kata ka jing 3 minute ka jong phi lesi i jing ai nagalyang ka jong i ilong i baren rengi don tang ka we ban nagalyang ka jong ka party ngi don ban kit bok kit riang ya phi kum ki khon samna ba phenang ya 3 minute haga jing im ka jong phi ba phenong shai ta ki klor ka bating shai Banong ka laweru nagabenta ka jilla ka jongi te tangni ni kintin baknya ding sai sen nga ai khublei phi baro